To report DD News Mikhalaya. Kajingkendit kabakraw bat kajingbam la ngait kalakta ya ka Shnong Erpakon hadin balami kubor halor kajingsha Pynïap dusman jong uwe unong Shnong uba laipu plas Snem kerta uba kermen lingdo nong laj ha kamit sngi sajjan ha kapor kumba prabaji minmit ya kamet jong uba nong laj lalap ha kamit sngi sajjan ha kaba amshim lalap ru bandon ru kinu kidak minsaw laj no kajing place nam na kishkor Wat la persangkat bala ban pelat im yau ki doktor hapo civil hospital nongpo ki la penbena ba ulayap lupa ki pulit karib hoy ki la tray kam wut bat ki la sedang ru ya ka Jingtohkit halor kani ka Jingjia Kaseng KHASI Students Union mau kerwat circle